Trooper nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka anti narcotics task force haka Miet jong ka nyotari uleber arhajar arpu henrio kilawan rai ki Arngut ki nong Khaïi Drok ha Sadar police station. Yakini ki Arngut ki Pulit ka Antf kala yo bat haka jing talasi harata chera East Giant Hills haka henrio tarik uleber arhajar arpu henrio haka ba kini kila shong haka wei ka kali kamai tata sumo kabadan yo registration number MZ not iway M pra henrio arsan. Kini ki Arngut ki kentup ya ka kentai bat ushan rang ki bela Shah ha ki Pulit ka Antf ha ka tei ki jing khanra. Ha ka tei ki jing khanra ya ka tei ka kali la shem badan Arngut ki nong let jinglet ringkat bat udrai bar bat hadian ki jing pet bnya na ka wei ka kentai passenger ki Pulit ki lalap khat khandai tali ki senduk babu sabon ki badan yu Drok ubala suba ba udai u heroin ubadan ki jing kya kumba arspa lai 0.9 gram. Ha ka jing khanra shu ya ka kali lalap ru ya ka pla let jinglet lane ka trolley bag ka barong blue ka badai jong uwei pat u passenger ha ka ni ka pla la sham yu Drok crystal methamphetamine ubadan ka jing kya shitpo 0.6 sausan kilogram le thu bakat kum ka jing bishar banya la pin I bakini ki breu kila bandai benta jong ka kinhun kinong Khaïi Drok ka bahe ka batrikam hapdeng ki jela bat wat shabari ru la pentip bakador baro jong kini ki Drok bala yo ban kurup kalong kumba sanpui klur khat lailak arpu saw hajar tingka haka yo ya dia thiet ka babean kani ka de ka jing kurup Drok ka bahe tam bala le de ki Pulit ka jela Meghalaya hapo ka narcotic drugs and psychotropic substances act